तुम्हारा नाम क्या है? Kaega kerteng jong pi kerteng kumno. Ha kini ki kandiat sengi baladab, ka jingkwa tip ka bajur ka lapor ha keleng ki jaka ha keleng ki snong jong ka jela ka jongi. Bat katu kat niki benta jong ka than chatai lambi ngi. Ya katu ka jingtho ka bapla. Ha ki postar balawa balata ha ki saudong saukun ka baong. Tumhara nam kya hai? Haka ketin kasi kamut pi kerteng kumno lane ka eka kerteng jong pi. Kini kilai teli ki kenten kila penmi ya ki jingkeli bat ki jing ya keren. Ha ki yo ki hat ha ki dukan ha ki kali ha ki jakatrei. Ki babon kila penpau ya ke jing lengok ya kan ka postar habala syuta habaro ki jaka klem ta kedau ya ka kerteng ka seng ne ka jingmut ka jongka. Don ki baong balas dang le don bor umodi. Don ki baong ba kadai ke jengkeli parsi ki mender ya ki trairi. Don ki baong lajan penduk pendam ya ka ketien kasi bat kunta terter. Kani ke jing tho tumhara nam kya he lata lawa hakeleng ki jela kum ka Asam ka Meghalaya ka Mizoram bat ki we ki jela syapang lambi ni jongkari. Ki don haman laki jaka haki kenro haki dingpun bat haki jaka paiba. Katu kat ni ki kubor ki penpau wat baki te ki jingtho ki lapoi saki jela bemarjan kum ka Tripura. Ha agar tala ki bor sensar kila dan kuna ka bahe ba. Kata hadu saulak tengka ya uwei uriu shimet namar bau labu ya ki postar klem jingbet. Ke badan ya kanika kenten bare. Kat kum ke jingong jong ka Agartala Municipal Corporation lani AMC. Kini ki jing pen i ke la pen mi ya ke jing klumar jingmut hapadang ki nong syong snong ka bala penlong ya ki bagi habban yauk toket. Ka jingmut ka badan halendat jong kita ki postar ka lapau pertai ha ka khandai terik unaiwing arajar arpusau ha ka ba ka lat patai kubor ukrul time. Kabadon ha Manipur. Kalaya thu bagatai ka postar kadai ka buit jong ka we ka company simen. Kadai ka jingpen idur ya kata ka Black Tiger Cement. Ka brand ka badai jong ka Goldstone Cement Limited. Ki postar ki babu ya ka jingkeli tumhara nam kya he. Kilalong sibenta jong ka buit pen priang kubor da ka company simen. Klem dapen bena ne pensai lupa sya ki paiba. Halor gani gajing pendat klem jingbet ka Agartala Municipal Corporation kala dan kuna saulak ya ka Goldstone Cement Limited. Ki pulit ka West Agartala ru kila ya don bentalang pan penlong i gajing tukit halor gani kakam. Ki pulit kila lap baya ki tiar penbena labu klem ki jingbet ki babiang kabala penlong ya ki ban syadan kuna bat ka syukos notice kepala Aisyah ka Black Tiger Cement. Kumta kani kalong ka jingtip yang ngi ki paiba hapo ka jela Meghalaya bangim dai ban snothu bakala ya kani ka jingtho. Namar ka dai tang ka buit jong ka company cement khnang baki paiba ken tip kloy ya kata ka company. Namar da ka bawa kumtu ki babon kin saya keren kin saya keli bat wat jingtip ru. Kumta kane kadai ka buit jong ka company khnang baki mar jong ki kin yai dor bah. Ka buit penbena jong ka Black Tiger Cement kala ban yalam bakala ya ki jingbut jing perkhat jong ki babon. Namar omtip kamut kumno ka theu yano bat mano bala pren ya gitu ki postar. Kumta na benta jong pi ki paiba wat arta ten syu lane wat perkhat bakala syu kane kadai tang ka buit penbena kubor ka ba ngim syam lakme lenti. Kublai sibon ya kapor jong